O nong yalam ka liang persya u doktor mukul sangma ulapan pau ya ka jing snyolem ya ka long ying kabaya kendu ya ka apot hakaba ki hebred ki lesha penyap dusmon habakren menhenin kesngi syaki lat pathai kubor u doktor mukul ulong ba kum kani ka jingjia om ju yo snyokot ha ki por menshwa ha kani ka jela mekhalaya ka nong ba shlong kala su jerhar hadin ba tang hapo shibnai ai arngut ki hebred ki lesha penyap dusmon hanong ra bat kawai haribhoi u doktor mukul ulong ba ki kamrunar barit beria kidon keleng ka jaka ha ka jela kum ka jingtu masi bat ki wai bat ulebu jingkeli hato katanat pulit ka dunar beru palat ban pendep ya ka kamram ulong ba ulay kren bat uwai USP dangshen layathu ba kawai ka jing e ki pulit kadai ka jing duna beru palat ban mare ban pahara kabadai ka wai ka daw ka babu jing e ya ka tanat pulit ulebu jingkeli balai ka sarkar kamla ban thungkam ha ka tanat ki balaj ban penklan ya kani ka tanat namar ba kani kan long kum ka jing thanglat ya ki samla ki bawat kam wat jam ulubu jingkeliru kabalango kalong ba sya ailut ki CCTV ki bal pendaj ha kaleng ki jaka ha kanong ba bat ki wei ki jaka ayu ka sarkar kalale halor kani ulong ba ka sarkar kamdai ban I marwei tang ha ki pulit bantem ya ki kamrunar hanrei kadon kam ya ka jingi trailang ka borsnong borthau bat ki pajba